Hani ka por ka mentanga snow utrai bu ka donut jonga ban kren ya ka ne ka wei ka phang ba ka ta ka long bodan apneng jong fi ka ne ka por fidan yu mynsiem jo ka jingpynrem fidan ya ka mynsiem jo ka jingpynrem balai ba fidan ya ka ta ka mynsiem namar ba fi la kum bakla ha ga jim ga jong fi na kren chwe fi ning kong kum ga samla hoi fi la bot utrai ka to ka ne por men chwa han rei phim sung tho jong thao ka ta ka jing ya len ti ga jong fi Pila kum yalang samla bat kunta pila sya penon kamru hau tau brio bat ula penon kam ye kena met ke jong fi hakaba yele ye ki jingle ki ba thala ki jingle aurea bat menta fi sngo tho ba pila bakla bat pila ino ye kita ki baro anrei kata ka mynsiem jo jingpynrem em kadang wan si wan mit te hafi dan pedang jong fi ka ne ka por pide ka breu ka ba fila kala ka bomot handrai mynsiem jo ka jingpynrem em utrai kam ba ya po jong fi pila pen hap khon pila le gi kam gi bathala namar ha ka jing duna ha ka jing bakla ha ka jing le shong shit pila kom le kita ki baro but menta em ka wan kala ta ka kta ye fi ka pen kendu ifi bat ka penrem ye ka mynsiem ke jong fi ba phim dan ye ka jing suk apo jong fi phim dan ye ka jing kemen apo jong fi phim le shu an rai ka wan si wan te bat ga de ka ta na kwa ban kran ye fi ka ne ka sngi bat hawa fi long kum ta fi sngoru ba ka wan ka ta ka jing pang depression ka wan ka ta ka jing pang ka ba kta jur ye ka ta ka jing mut chi perkhat ke jong fi da sngo si jur Pida sngo ba kta om tang ye kata ka rukom perkhat ga jong fi na ka ndre ka kta wat ya ka koi ka khia ga jong fi ru na so san ai nam ta jong fi teng pi ong ngalong thik mu judas ubla de no yu jisu pila pele ran ya ka teng ga jong trai ba man time kawan si sha ka jing sosi ka ba jor ha ga jing im jong fi kawan kata ka jing penrem ka ba jor ba po ga donot ga jong fi ba phim not ya thu I mei pa phim not ya thu no rai fi sha halamar wei ya kata ka ba phi la le na so ne ka poro ba phi de ka brio phi ya bakla de phi la don ulok rai namar ba uni ulok ai pore phi don de wei pat ubalawan ha ga jim ga jong fi ba phi la kom ya ha ba du but phi la apply ka taru rai kata ka mynsiem jo fi kam suk ado menta kam suk phi sngo be ba phi dei ka nong pop u bleu map shu gi pop jong fi sngo be ba ani da thia da miet ka wan dan si dan na ka mon ba na ka diang teng ka wan so ka ni ka mynsiem suicidal spirit te ka ni ka mynsiem nong an no yap no ngan pen yap no ngan stien no ngan le no da kum ni da kum tai ban pen kut no ye ka jing im ge jonga na sngo ba phi long kum ta Ring kwa ban twai na kam ta jong fi ka ne ka sngi pila bakla ka jim jong fi kan ma ba fi bakla kan ma bo trai man ban thoi ka jing bakla ka jong fi ndei ban wan bo un pen rem ye fi la ne ban bread if fi shu jok em ka babel ka ong ba ye ka du jok la thau na ka ban tau shaitan ba ki angel ka jong dei nam ta jong fi Tading ta hawa fila kala ka bamut shisha kamut phim le shu ye kita fila rai kut ya ka ba fi fil ong em ngam tre shu bat phi phim teng shu ye tu ki kam bat menta kwa ban ong fi da ka ta ka jingpynrem ka dang dan kwa ban dwai nam ta jong fi ka ne ka sngi ban nga sngo ba ye ka ne ka we ba phi kwa ban panyap no ila di wan nom panyap kwa ban ong fi ka men toy fi panyap Kamen toy fi pen kut no ka jing im ka jong fi ngam nang yo thia da pastor ngam nang yo dem ka wan me mynsiem jingpynrem kan ka mynsiem ka kta palat yanga ban nga so kuman biet no nang kwa ban ong fi kan ka sngi o jisum simlawan man penrem fi un rei wan ban pen em fi wan ai bo mynsiem jo ka jingpynrem un kta fi ado pen yap yela di pin kan mau hang ne ba u ba kraw ne ba kraw tam nong pop de ta ken bla de jisu udah dia literally udah dia no yu jisu ki life focus by rupa baru jisu uklam dam yu judas
Ladau Judas em uwan ban pan maap em ladau uwan te ban Yesuk utrai kloi be ban Yesuk bat u. Nrei namar ba u soitan ula yo no ya ke jingmut ke jong u. Bat kala trejur kata ke jingpynrem hadu kata ya ke ba kwa shu wat tang ban em. Badeng ta ke tin ke jong blai ke thu bo Judas. Shisha kawan ngani ke suicidal spirit. Bat uni upen yap no asnan hi yaladi. Bat ka babel ke thu ya kata. Ba uhap nang tanah jerang. Bat kita kisnir kita mi no baro. Ani isir kai shisha. Bagian mau ba usoitan ukwa ba tangi kawe bantu no. Ya kata kaba pi don. Bat lada uyo bantu ula yo ban penyiap ban penjat senan fi. Kwa banang fi kini kesengi. Wadai ba usoitan untuk ya kini ke jingkryem. Wadai ba usoitan untuk ya kini ke lenti ya ka ba ublay udang bu na kam tajong fi. Tadaw kermen hau utrai msim lawan man penrem fi ka babel ka ong ba ublay msim law ai law jong khon ba un penrem ya ka perthai ne ban pen em ya ka perthai da u. Tadeng ta fin kan mau ya ke jing ke jong blay ka long thik mu khon srong auria bla le persha yu blay ba on da habu wan shau khpau klem kli jing kli u. Rei tang bu lawan rem bulak kemen palat ado kata-kata. Tadeng tau keduk lau jong khon jo compare u jo bo ado kano la long hado kano ka condition ke jo ulas ma utung ngai rem ukpau keduk be u ngam tip pilas ma utung hado kano let's see pilas ma utung kampalat yu khon srong auria ka jingim ke jo fi pilas ma utung si hado kata-kata andre kwa ban ong fi ke ne sngi ada fi wan si shau jisu u jisu onom kan tat fi da leru Balau soitan upen kan mau, dia upen kan mau, ia tak barim ke jong fi kan mau. Ia kan ikawai. Butrai kan mau syu ia tak barim ke jong fi. Butrai udan manlek thamai nang ni syakmat. Kidan sibon ki syakri ke jong blai. Ki bala yo ia ke jing pelat. Ki bala yo ia kata ka jingpynrem, ki bala yo ia kata ka jingpynthamai. Bona pedeng jong ki hap, ha kata ka jing shalek ben lani ke jing sha banbor lani ke jing sha bat bor. Badon na prinjo fil se filong kom taro syabat bor de. Hanora ki bahiyeng ki jong vi. Baka mynsiem jong fi ka penrem haduk menta ka thang haduk menta na kwa badong fi. Bo trau iaid je fi. Bo trayam o kwa ban penthamai ke jing jong fi balam baga ne ke jing ja. Pindan ni ka testmi ke bakrao. Badang ngai don na preng jong fi ke ne ka por fin sawan che ne ke jaka ban yo ban pla. Ya ke ai ke bo blay ula le ke jim jo fi hoi pin pla ya ke ai ke wa fi long na mar fi la le ke pop em ka krwat ka garjau ya fi sha ka pop ka pensusi ka pen khuslai ya fi ka pop ka dan ne ke jing thamu wat ban penyap ya fi rei ha fi la yo sngau ke ne ke khubor ke ne ke sngi fi yo ya ke jing pelat fi yo ya ke jing pen khia fi yo pat ya ka ta ke jing pen thamai ba nget ngan dwai na kam ta jong fi ke ne ke sngi ke ba man ta ba nget ba ka babel ka ong ke ta Nak station ng Rome long prad kot banen kong namar ka taom dan ka jingpynrem syu kita ki bayat. Om syu kat kum ka do andre ki bayat kat kum mynsiem. Am dan jingpynrem syu kita ken ki bahau Kris Jisu. Lada fila don hau Kris Jisu. Am dan jingpynrem syu. Tak dawat ya syu kat kum ka do. Ne kata ka rup perkhat ke jong fi kum ka do andre ya no kat kum ka jing keren ka tin ke jong blai. Kat kum ka jing shana ka tin ke jong blai. Wat ai bo soitan untuk no ya kene ke bo blay udang ai fi pakata kalong ke jing em bon ai fi la yo bantu ya kene am kamu la yo peniap fi penjat na fi shabam jukut dering ta kwa banang fi kene ke sngi bo trai u ya fi bar nganget na do menta ke sngi fi ti asuk no do menta ke sngi trai ngala ma ko ni fi nga ngam kan ma shu ka pop yu fi la le fi la kala pamut te kesnam jong akan ka bor man sat ya ka pop ke jong fi ba sen mangala sat la sat ngami isu ya kata ka tingit ke babit afi kadon ka bor ka snam ke jonga bangadon ka boru ban map ya fi ba nganom kan mau syu ken ya kata jing palat ke jong fi bat ya kata ken ki pop ke jong fi ong try tadeng ta sedang mencakri bahano ya try ndum tagasngi sedang ban yo pediang ya kata ke jing kemen marusok jong mynsiem mulong ke jing iaid ke jing suk ba ke jing kemen fi haban yo ya kata ke jing kemen fim de ban sakut sa hajo Phim đây ban sakut sa kata ke jing susi. Phim đây ban sakut sa kata ke jing penrem pendrai fin yo ya to so jong ke jing iaid. Phi pediang ke jing iaid ke jong blai. Phin long si sha ka iaid you try. Phin long ki breu sha ki ba iaid no ka donut you blai. Bat ka ba ar ka long ka ta bat ka ba lai ro. Phi yo pediang ke jing kemen bat ya ta ke jing suk.
sisa tran kerkui fi kan ke sengi ke mentah pediang ya kata ke jingkemen pediang ya ke jingsuk panganget ya fi pediang lut barok kini kendai tli kisok jong mynsiem haga jingim ke jong fi bagi jingim ke jong fi ke temai na dok mentah banang ni sya kamat ubleun pensat bor fi dok kata-kata ba fin long ki nong plah fin salong ke nong plah yu Jesus Christ ngam tep ndai tangan ni gari khasi ngasang udan apreng jong fi fin long ki ban plah ro at sya wei jai ben riu syi wei pe ki jai ketien nganget utrai un le kata ba fin long sya ke jingker khu fin long ke jing mentoi ki babon ki mynsiem ba lyngba ke jingjia lyngba ke ji ken dok ke jong fi fin yo ya tho kata ba kita ki wei ki ba mat lang kum ju Bamakir kan yo lang ke jingker khu lang ba ke jingker khu fio pediang no trai tongi ya dwai ke por ke mentah hallelujah onu mynsiem jo ke jingpynrem condemnation spirit pat kan ria pham dan hok shu ban te ban ko min gi khon gi jong blai na do man ta sgi la penrem ya pa mynsiem jo ke jingpynrem ha ga gerteng ge jong ji sung da snang ya pa panom la shu ban de don bor phade ke mynsiem jo ke jing syukur phade ke mynsiem jo ke jing lam ler panom la shu utrai la da map ini gi khon utrai la da pelat ula da Nongthymmai oh la da sat da ke snam ge jong u jisu la da sat da ke snam ge jong ula da pen khot ya ki ula da su spa ya ki pada do man ta sgi kini gi khon gi jong trai hallelujah ngakran ya pa mynsiem jing dom panom la shu nuan hajan jong ki ngakran ya ke ding ge jong blai ya ke jim ge jong fi ke ne ke sngi pa fio pediang yo mynsiem ba khot ba ke ding ge jong blai kada thang no par kada pen khot na snan kada kala de pe ni ke bor ge jingpynrem ni ke bor jong ke jing ke ni condemnation spirit ngada dwai ngada kran ha ke kertengu jisu panom ta ke sngi fio jing pelat nyo ke ta ke jingkemen fio ita ke jingsuk ba ke jing tengen dau mynsiem ba khot hallelujah trai ke tin ge jom me gong jar ta buan sanga de leling nom kan tat yu trai ni khon ke lawan na blai ba ke nom kan tat ta trai de lele menom kan tat ta trai ki de lele pamakir ke nom kan tat ke trai kat ke ni ke offer ke ba me ai blai pangadwai ngada kerku ya pi ha ke ni ke sngi ke barok ki jalong thamai fla ya ke ta ke lunti ri khla fla ja lunti fi ngom na lunti shu re trai upolong ke lunti ke ni ke sngi fi ya ta ke ri ke ba terkhong ke ri sha ke ba kinja ke ri sha ke ba fi de ban shu yap no ringa nget do men ta ke sngi trai the u mynsiem ba khoi kum ka wa ba ha ke jim ke jong fi ba ke ni ka wa ba ka rong ya fi ka ra ya fi ka penyat ya fi bagi jaga terkhong barok kan kelalong ke jaga ka ba seiso ba ke jaga ke oh ka ba itnat ka ba isingyam mengada dua ngada kerkhui fi do men ta ke sngi ha kerteng ke jong jisu unong pedem hallelujah hallelujah amen but amen try na kerkhui fi ngai duduk men ta ke sngi fla lat na mynsiem jong condemnation mynsiem jong jingpynrem tadeng ta de duduk ta ke sngi fin penrem yu syaitan mde shu syaitan penrem fi hallelujah fi dani ke bor ke snam fi dani mynsiem ba khoi fi dani ke tien ke jong blai ka ba khamnap ya ka wait lam arliang serti de ma fi ban mat man la ke sngi kran ya ke tien ke jong blai ya ha ke jing job adu ke sngi jingwan jong blai ulas sedang kita ke kam ba po jong fi ulong ba yai ne ban pendap ya ke ta hadu ke jingwan Jesus Christ ngai try ke kui fi ngin sai syampat ko blai shibun but amen